Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kipad ba anong siyong juga pentor umkra konstituensi haga sunsajan ka arpo trik nailar arjar apuar kilatuj siya kajing alang penskam yakinong kitkam juga Trinamool Kongres juga pentor umkra konstituensi haga jing alang berpenlong haga jaka penyang kali juga sam kamti kabadon ur kaliar haga negasngi ladon langru Dr. Mukul Sangma uno elam kaliang persya ba Charles Pongrup ubri state president ba Judge bilang do vice president ba sambor lang dingdo presiden juga Trinamool Kongres pentor umkra ubreru ukartong ban aireng hak election MLA arjar apulai kinongkit kam bahkmat juga TMC nolor kiwi habakran hak nega jingalang uba sambor lang dindo uletu bakanorim ke bapenlong yu ban mi banyakun yak election nolor jing jing pajba kamtam kilong kemi kajing bompiang kijaka pule putih nolor kiwi ula pensyairu halor kajing syakano bagajing pelai jing muju nang ptaka kamil kai sports kadai ke bahkmat nak pta jung ban mi ekun yak election kumta ula pensyai baga kamil kai ke bau pelai jimut kamdai karensan yalap election here ke jing skutanat jung hakatika kam na mariela de udai ubaju shimenta hakijing kai kuma ka football berkiwi ulai turu baga thong bahkmat jung lada uyo ke jing job unwanra ka college hapo ka constituency kanang bakan pensuk ikisamla pule kamtam kibawan na kilong ying losem kibaduk. Nizang kasam kamti business ngi na ding la biang ngi sukwa bandrong syaka rensan jong politics bagi na dress ya kajing iya jing pat ba khanang ba kilong yeng longsam gi bedok kinyo ya kai gi baki kidon kam te kan su pensai fi ba bro hi ngi gi pat ba hi ngi si ko khajna syaka sarkar bakata ka khajna ka dei bakara asal government ning baki sun excise duty bat bakara Meghalaya government ka state government jing ling baka Meghalaya value tax tengah kuat pensai hani khmat ke burang ke bakrau ke jong ipat ba jong konstituensi ba mapi manga ngidei ki nong siu khajna ya sarkar da kata khajna ba mapi manga ngi siu ya sarkar to sarkar kayo banbei ha ka bakan siu tulop ya kinong nikmat ha ka bakadei ban siu tulop ya kinong kai school ha ka bakadei bikin siu tulop ya kinong trai sarkar bat bakan penbet penbiang ya ka jela jungi brok away nrai ngi ha kini ki south nem steng kom kinong song kom kita ki ba yarap on contribute ya ka revenue jong state exchequer ni yo i ba ka sarkar hapo ka jingelam jong National People's Party kila shu penwes ka ya ka revenue jong state exchequer sebar ka state te hakini ki arbanai beradab ni dan lang ha ka education jong inang kai ni song pat fikin mau hi ba to ka por ba ki fastam ngawan beng sakmat mga batay ba kadan ka extra surcharge naga government biki shim ningi bang pensai hento ba kadang ko bala ya kartu ka salary jong ki nungi ka school smo bah mitigin anda kato batang ars ngi hadian hi honorable deputy CM ngakrai ki penbet kami kato ka jing ya penbet jong ki tikila ibet te ngakwa ban pensai pi hang ni hatu kas ngi ngakwa ba ban ai ko ka statement tambangi iba kila dep ya penbet nya biki nungi ka school tingi snap ka snap no tenai hadian ketua mai ibiang kami saka education jongki SSA teachers tekai bang khwa ban kli na government jongi hani kinti kalong ba lada shabar jong state fi float ik National People's Party haki election jongpi pa Manipur Arunachal Nagaland Sikkim lada shakita ki state ba fi float ik ni party pidangla hakta ki election jongpi banbai te kumno bude phimla ban siu tulop ik ni kai dang hani kasin ka beningkong ka bangi ba kinuhikai ki badan burang ki jongi kimbansi bikin habani samit kimbansi bikin habli isong surak tang nakadaw bikin yo ya ka hok ka jongki ya kata ka tulop jongki ki bikinatre ha kini ki Henry Benai ladap te ngakwa pan pensai yang hang ni
ba naluar jong kini political parties kei ba ngihapan sutu ada ngikwa ban address isai ta kya kason jong pat ba hi kala bahaya ingi begin dan lang haki principal opposition party di kumakalong mentahi ke principal opposition party ke di Sangkatul Congress ke TMC bat kibala ban kabala ban te la kami kita ke hi ke di sang na kani te ngaru swa mangandung sa Tribunal Congress ngala da pusan bahahi bat ngasutu ba ke Tribunal Congress kay ha bat ka demography jong konstituensi jongi nomor ke pentor kra konstituensi ma fisutu tak de konstituensi kabla ya clear hal lai pujak ki jai benrio la de mixed population constituency bat bang sutu pada ke Tribunal Congress hi nila ban propagate ya secularism biki ong ka Indian constitution nila ban propagate ya secularism in its true form te de lor kita kinong rem hi ba ka penlong bang azangya da we identity te hendrai bang stu ba ban pe ya kha kason jong ipat ba jong constituency ba bhata mi gede gani political party ban kwa iru ban ong ba haki prasnam jong ka jinglong chief minister jong Dr. Mukul Sangma naudu senam arjar shpau do arjar pra ni ba as administrator ilong iba biang ho ya kata ka jingilong nong ilam hak jingilong brio ka dani ka jing dina ni tai ringi kerman mala lesi ada ngiyo biang ka kabu sa isian ini pen baik di kita ki ai ban khwa ban suang ipi bakani ka long no kum ka destiny mo bukan poi sa kani ka TMC nomor ba hausnam arjar shpau ngala dan ka jingidai bejan ni ba i normal CM beri tu kapor Dr. Mukul Sangma wanra ko ka college ka ban kita ya ka education requirements jong ikna ki wan ki longyeng ki bedok nomor mentala da ki khon ki jong phi jong a ki let sa ki let ban let college jengai hoi ya ka tu ka bai college ka bangi ngisi man ka benai ki don ka jingkhen ndrai ya ka tu ka bangi lut man ka sngi ya ka bai kali ya ka bai bam ya ka tu hi ki bangi mla ban bu jingkhen te naluar bagi wei jing e asmo ba katar ka di ka wei ni ki sector bingila ban improve ba hakani ka kenti ka penthor kra constituency ka dan kami bakan don no ka college ka bala ban kita ya ki education requirements jung ki kena ki buan ki longyeng ki bedok